ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Kum Shibantaban Batang ya jing bicai pai ba halor ka khlam jing pang COVID-19 bat halor ka jing ai dawai tika enjeng ka bayada nak ni ka khlam ka office jong block development officer ka mairang CNRD block ka la pelong ka jing bicai pai ba ha phelau jong ka Light Dome Presbyterian Secondary School ka badan ha krishnong Light Dome Maulie ha ka bau lampang jong ka ying dor ba thawan ke jela uba met ba ling do ula long ku mukong san ringkat ka jing don lang jong block development officer jong ka mairang CNRD di blok uba viswer ki nong tre jong kitna tre kam per ke sorkar jela ki sordar snong gathan ki nong elam niam bat ki wi Sampai ngala batong ye kene gawai ba phile shaki jaga sumar ban ai ban shim yautika na kabanta ki thon ki barit ki jonghi phile shaka jaga sumar ban pendak ya ketu ketika ya kepala bobet borti na kaliang jong kindong sumar dile isya ka jaka ai ketika ban shim ya ketika ban ai ya ka jingera na ka bata ki khun ba ki ksiu ki jongki rek balungo kalong bakat kani ka nem sniu ka lawan ha kan ka perthai hak bangi ngi shano ka ja kata ka jikit kli ka jongi hano kata ka jikit kli ka jongi na ka ki khun ki ti ki jongi hano ka ja kata ka jikit kli na ka benta ka longi ngam songsam ka jongi hanglo ka ja ka jikit kle na ka benta ka jingim shimat ka jongi ka jingim ka ba ai do blai bat ka jingim ka ban sa shimno do blai ban shimno da uknyang jingpang lani ban shimno da ki jing sha penthame lani da ki jingit be ngalaya na kwai ka jaka shakoi pa ka jaka ban lai ban ai ya ki jingpran ban pensung tu pat ba ban asko siru bahaman baki wan ki ki batmai ha jala ga jongi ki don kam ki awareness program ba company dai tang shisin dai tang asin don na jongi lese hangni ngam tip kumnu ki ya ki khubor ham saya ki don ki jaka ya ka bangi juya bun ki priu kim shania ashu ya ki doktor la isnai ba ya ki doktor ngasip kan ka ya ki om try doktor dalam bahasa jenong jengman te pihak yang pekot tu fi bani semua di beliau. Dan syuk balik seki doktor. Dan syuk balik seki nong sumar. Ki doktor ki pendut daki rius nem, daki pras nem, bakin long ki specialist, bakin yo ya ka jengpas ke babha kenang baki laban sumar. Bakin laban ay ki lat baki lenti ki jengada ki bapaka bha yang ikum ki priu. Mereka hadir bawa new virus ke baca bon na prenjongi ngiting wat ban lek seki doktor kita ni parlok ke jonga ki start ba ki ong ngiting shong ba hieng mar ngi snow kumba jorho tingi shong no hieng lakli lates la shimtika na lor ba start le gate pade pi gani ka wan ra ya ki ka jing bom snow tanal ha ka jing ka sam ka ban kong Baling orang kata, nomor ba, ini uknyang Jepang, ulah ya, syawai pada variant, delta variant, ubala ban penyebab, ya ubriu, dia kebriu, tang dah kibinet. Tentang iwan hang kepor, ban penbor merong bermene kosdan, ban penbor pada semiotika, Henry ngapen bor bapin perkat, ya kajigim gajungi kalau kajigim Kebakoror hadu kata-kata. Don kibong bahdin bela atika asnam hadian dan raisnam hadian ini yapno. Dari kumta tapi nadu mencem stem bela ai kemut kini doktor kibla sya ai haka face kebenkong. Kemut tak janiam. Uni dawai COVID uni injection darangi ai nuksa ulong kum kipulit. Kibadon hakidong berkilat kibayan kiboda kibayang kishnong kithaw joki kimdai bagi yang bakin let ma man la kaski mdai bagi yang bakin yele persha ya phi man la kaski mdai da don kinu ki jing bam sungtho jingmut rai ki don kinu ki jing ja ki basngausi ki mi ban ai ya ga jingeda kumjuru karong parano sosong ba uni utika ulong ukulit ubarong hakamat ka jongki lingba injection uban mi hakapor
ba uta unong shun urum hakamat gajong pi nantangi kentu ya pi bapin sengau bahaban yalam ru ya kikun kikti kipeladap kat prasdam shaleng bapin lepan syem yak ne kabuk siar kepala wan keba long ru ka jing juba gajong blai ladap ya duai kalong ga jing juba gajong blai syem yaka imsuk imsan let dakamen sim let daga jing klot mesim balai tu dakamen sim juga jing pen kre undon kam ban tiang oi ngani thu ipi hadim ladap ban ayu tika nga ngayo kishit shisni ndai kata kadai kapalong normal kapengi ong mo kata kalong hite dara ka rum kanu ka dawai ka thmai ha ka met ka jongi iyo ya ka jing pang kishit dan iyo ya ka jing jorho wadi klung ijongi ru lar fikir mau haba phade ban ai ya kitika ya ki khon ki jongpi ki yo ya jing kishit ki yo ya jing penhiar kendian ani kibai pa jing pang ki bemi ha ka met ka jongi nomor katu ka dawai ka barung ka dawai ka thmai ka barung ha ka met ka jongi kaya le ban syong ha ki jaka ha ka baka dei ban syong khna baka ble khang baka dum yap no te bakan mi kan ha ka por baka don kam ya ka bakan mi na kwa banya tu ya pi ba men system tani ga kobe kelas dang ba kali ke jing sedang kalawan ra ke jing long undum wat yang aro balik nama kali kalau keberat teman kebang yang Pak Jumat menu haka jing im kejungi ngaruh Pak Jumat kum kali keban ong numia jang kumbalai put keban ong bandeng mas bet pok mut keban ong bandai su penyelek nak kau kisong sekoi kisong ba uneu kunyang Jepang long batmai umdei tang apo lai dong umdei tang state jongi umdei ha partai bro kowe ha partai bro kowe kiro plane ki wayai na kowe gari sekoi gari la khanut ka train ki wayai na kowe ka state sekoi ka state la khanut ki kali kamai la khanut wa ki kali private la khanut da ki saw lai saw san manai wa hadu mentaro karang don ke perking banlai cerum sini karang don je perking mentampala banlai sebar jogari India don tang iwei berat lagi di belasya ndem pala banlai hadu menta yo pion mo tang po makali amdera baka jingwan play ya kada PSC hne lai don lakan no post nem kaya kada ka building hne kram don balkan play lalu balai bagaimana dengan dokter tahan tentu balai berhak mare sudah semailan lalu dalam kam penuh di semua la play sesat kayak gini semua yang kena ban play kena PSC yang kena beli kayak semua kalau ban ai yang kata jing sumar kabak kamjan ya pi kum kadong katahan baru kau Mentang kita don kita kau ke subcenter dispensary banyak orang pay susu ya ki bentar ki ba download kam ki bede nak bentar ka kau kia ki doktor ki nurse nanta ki Asya ki akan wadi ki relate nak kau kisah ban pensyai nak bentar ka ketika tolong ke badan kam hakat kepor ki sorkar ki badan gaji create kini ya si ya naga benta ban pensyai ban juba yang keli jopi yang itu lo jum pensyai dan sipon ki bobo ki keli ki paper ngawan si tain si serum ru ngabo keli ong balai ba khang ya ki yemani hak siu ble sinyo ble hak sinyo ble balai ba khang pidare Kristen pidare Hindu Pidai Muslim, pidai Sikh, lagi Yemani, ki mandir, ki Gurdwara, unu janyam ubadon, unu janyam, lari kan no janyam, lakang nur berapa. Te, nak ada, nak tentu, bat nak kerpat lagi.
Wala sangap iki kubor ham saya. Ki kubor ki bapen baklai ki jengut jeng perkat. Naga banta jompi. Ki belam bakla. Ya ki jeng perkat ki jompi kum ki pai ba jong kena kota. Ngi don ki jeng kri habagi wan kum ni. Ngalakwa kum ngalong mentan, ngalakwa ban kunno. Don sibun ki development ki bejong dengan kadang kota ki jompi. Ki banglasdang menteri nado arja kapra. Kami olah penuan. Don sibun program ki bangakwa pelong. Miowan. Ki football tournament ki bangi pelong berbor bangi kuat penuan. Miowan mentalas dan. Menjep senang mau pernah Desember lasdang mempelat. Dam kruet yang kata keruki ong kata ka leer ke baar ke bawan be ke second wave. Don sekitar kita bilang batai kita start yo. Besi kan don sekitar third wave. Ngimnang manong. Nidon kam tanggo we. Ka jingjok. Ai mo yo play makana kadong katain ngimpat don. Langarang amba kelampat don we be yo covid. Iba rat. Mo. Tan we. Ba na community ba. Kum kanero ka belong ka we na ki program ki ba nakaliang do ka sarkar. Takwa ia kawan penrekam hakali kadong katain. Lain no na ki scheme di ba pair. Kanero ka we na scheme. Ibarat kalian ke sarkar kamsim pan ke jing siudor area kalong free lain village ki hospital private lane segitu sibet ban bini ai piap siu do dor lek private hospital piap siu do dor ndai ki bere lamba kido ki bere jing baka hospital hang ni don ka PHC hang ni oi la pen so yang amatan ke don ki jing don kam tiba dang duna ngana penbiang ngana pai susu bana penbiang. Hakini ke program video bat ki wede ki officer kila ajing bitshai lor ki skim pendrai per jong sarkar kami kom ka PMAY NRLM MNREGS DDUGKY bat kom ta ter ngangit ba ki pai ba jong kamairang blok kim don kam shu panam batai ya ki ki skim ki bangila le na blok ya ki bangi pentrai ki skim jong sarkar India. Skim kum ka PMAY, kum ka SBM, kum ka NRLM, kum ka MGNRGS. Kini skim kelong do long senam, bat ki pai ba jongi. Ki nong kendong, ki long ying, ki snong ki tau, ki lakala, na ka jing petra kami ki skim. Hadian kata kana wan biang sekoi pat ki jing kala, ka bong M pisang ina pashu che blok. Siu baik dah ke PF dah ke DBT direct benefit transfer. Kata kamu dah ke DBT direct benefit transfer. Ni habar shop upload ya ki data, ya ke master roll jung fee, ya ki bill jung fee. Bad ya ke pisah pat ngishu sign baik ke komputer. Bad ya ke pisah room baik na ke account na po ke server, na ke central server, na ke nodal account jung ke sarkar. Direct segi account jung ki pai ba. Satu ipat kecing telah kebanginan pun kreat mata hak berpuncai ke center scheme. Kalau kata commission and today ke village development plan. Ngani tu ipi kenyat ngakwa ban krani gani namar belai kadai ka jing dur ke polisi thamai jong ka sarkar India rengkat bagi jing pentulun ya ke teknologi ke information technology kuno berpuncai ke center scheme. Kadang ke ministry hari India kami ke Ministry of Rural Panchayati Raj. Ke MGNRGS ke PMAY kini baru ke skim kewan na ke Ministry of Rural Development MORD. Henry Pat ngidan sekawai ke skim rat ke Ministry ke barat ba ke bahe. Kami ke Ministry of Rural Panchayati Raj haka hari India. Ke budget jong ke Ministry kalau ke bahe hadu kata. But ke ritor ki nong kendong hari tor ki nong kendong hakui par benta juga India ke budget ke skim ke bawan buntam hari haki snong itau ke dena ke Ministry of Rural Panchayati Raj tehen rai pat ke ke ba ki pai ba jongi ki dei ben pekre ke dei ke ni ke bangi sosi ke bangi kwa ban ong ipi ba ke sarkar ke le shibun ke sarkar India ke sarkar Meghalaya ke central government ke state government kilala shibun na kalian juki
kamdan ke jing duna na keleng juki ndai ke ei kalong ke jing duna kalong na keleng jungi ngilong ki priyo ki batieng banwan sim ki jing kala ngi pechwa ayu ke jia na keleng jungi ha be de bagni ka mission anto dia ngaken tu yi nong snong bar ki nong ilam snong bang ini benlong ki priyo ki ba priang yi jing kala nem kong ki jing priang yi jing kala kalong ba phin long ki priyo ki ba sotna banle ya ka lain ya kini ka online ya kini ki kam online phidi bendon ki smartphone ba phila ban download ban upload bandon banle ki whatsapp banle ki mail banle ki bar ti ki noi lang snong ki benlong ki tibet bat ki benlong ki tibet bat ki benlong ki berang ki bla khamnang hamsta bat ki benlong ba sotna ya kini ki kam den ring im ong pat baro usra snong uske snong ulong no unkalano da kita ki khna samla nim ong uta lara phide ki noilam ki bala khamrang ba ki bam sotna di ni kam phya ban je di ka team tu phi kini ki bang akwa banjur ya ki snong snong halai dom area hanong kliu area bar hakiwi ki circle jong kamairang block kini ka scheme ka scheme ka balaning kadang thmai happy kum ki nong shong snong hakani ka dong ka khan jong ka West Khasi Hills ibang kowe te ka jingkar pat na kalian ka jong na tongin ya trei lang bangin wanra ya ka jingkala haka imlang ka salang na makani ka scheme ka ai ru ya ka kata ka kam ka jam ta ki khun samla na mangi im hakini ki sni baka kam ka jam kalong ka bakardu bangin ya perkhat tangi kam sarkar kam dei ka basuk bangin yo nama ki kam sarkar kilong ki ba kilat ki kam sarkar khendiat khansoi kino apply ki babun tika dika scheme ling ba ka central scheme ka baiting ka da Ministry of Rural Development ba yiki khanna nong kendong yiki badan yiki ka job card nang ta ba dika BPL card bidan kawi ni kini hilalong eligible ban shimi ka scheme ban le ban tibit ila di haki lain ba pair kakum ka DDU JKY on pentibet ikna samla hakilan ba pher katkum ka juk ba menta khnang bakin yo ikakam ka jam bar kirshan ilade habaki lecture ka training center hakani ka training phimdan kam ban lut shitting karo nadu ka ba phimi nang ne na ka snong ka baikali ka adu bepidan hajaka training center ki kot kisla ki uniform nata omdi ta ka subject ba phile kum ka luksa philej kum ka mechanic kum ki bade jom ka blood bank technician kim de philej tang ye tu ka subject handoi kin hikai ru abai de bat ka soft skill nang ta ka english ka hindi kin hikai ham tu te kini baro phimdam kam ban CUA phio free lut na dong shadon te haba bila dep ye ka training ru mdi bat ka scheme joni kan ai tang ye ka training kan ai ru ye ka placement ka kam ka jam ta ki khun samla kam ka jam kin ai company ba pher bat kum ju haki hospital ka ba kum ka jingji joki khna hakano ka lan baki lek banjit kum ki sorda ta ki secretary joki VEC ki latip bahai ni ka scheme jong ka DDU JKY tengi sko dan bak shibun ba ka West Khasi Hills ni yo ni ka bagidan convergence ba ka MG and RGA ba nakaliang jong ka DDU JKY ngin ai kata ka training free training but nakaliang jong ka MG na RGA kan ai ni ka stipend ka baki khna kila kitu ki ka job card holder ma kibala dak chispa sngi jong usnam jong financial year 2000 khat khandai nakaliang jong ka DDU JKY ngin ai ka training hakajaka ba phin like tre chispa sngi phiyo ban lek ni ka training but ka jingsiur kan ai nakaliang jong ka MG na RGA ka training la chubuk kanuksa kalong la da dei shispa ar posngi kambot ka nakaliang jong ka MG na RGA kan ai shispa sngi kambot ka ar posngi pade kalong free bag te kadang kata ka jingyo nom mataki kun samla ngi kerpat iki secretary ki ramba shnom ba smo ba ban pentip shaki kun samla namangi im hani ka juk ba ngimdon kam don jam ki jam ki balat tu ki dong khendiat ki benong apply ki dong ki babu